Yaro yo try, ublay jungi long babha, ublay jungi long bakhoy, ublay jungi ulong bahak. Une ublay, uba I yanga, uba I yefi. Pilong kumne, ngilong kumne, haka jing isnay ke jong ublay. To ai baki ba ring mensem, ki ba tan mensem, kin yaro yo try. Namar ke jing baha jeng o, namar ke jing I ke jeng o. Kin men ki para, ai ngo ke jing I ke jong try. Ai ngo ke jing isnay ke jong try. Ngalong kumne, pilong kumne, haka jing I, haka jing isnay ke jong try. Kaburom hi, bat ka jing ro hi, kadai ke jong ublay. Nga ai kublay I ipi, ki para banget be I, kin men ki para ke jong hau try, ki para lok para jor. Nga I ipi, daga jing I ke jong try, ulang UJisu Christ. Bat nga ai kublay I ipi, haga kerteng, kabatiang, kabaim, kabadan bor, ke jong try jonga, bu ulang UJisu Christ. Kene ke benta, kabau try, ubu haka dok not jonga, ketien jong o. Kebangan sam, hapadeng jong pi. Pelaj por kenang kendiat, banya sengap lingkot, ye kaneka, ketien ke jong try, kabau bu ke dok not jonga, bangan sam hapadeng jong pi. Kata kalong syapang, bau UJisu, ulajan haka jingkhang. UJisu, ulajan haka jingkhang. Kanong rim kalong, naga gospel jong Marcos, kat lai lenong, dekot ke baar pe kundai. Kibadon Bible, tu ya pelit lang, ya pulih lang ya kane. Bakan long, ke jingker kui fi, yengi hi barok lang. Sengap, ke ketien jong belai ke ongkum ne. Kum juro, ma pi, onda pin yo I, bala jia, kine ki ai ru, pin tip, ba ulajan, haka jingkhang. Keng. Na shim tang ni kintin ba utrai jungi, ba UJisu, ublay jungi, ukren yengi. Uong ba ulajan haka jingkhang. Bagi ni kintin ba UJisu kren ba ulajan haka jingkhang, mot ulajan ban wanno kata ka jingwan ka ba arsin. Ka jingwan ba arsin jong try. Ba kata ka jingwan ba arsin jong om de shu bon syayap na mentajongi. Om de shu bon syak shitom na mentajongi. Wan ban shim yefi ban shim yengi baki degi jong u ban yalami ki shalayeng. Ban yalami ki shalayeng. Kini kintin ba UJisu ya tu lupa. Kini kintin ba UJisu pen pau hangi. Ha kita ki bangay. Ha kita ki ba pediang. Ha kita ki ba I yo belai. Ha kita ki ba kok ngu yo belai. UJisu ong. Ba kata ka jingwan ba arsin jong o. Kumno kan long. Kumno kan jia. But kumno kata ka sengi. Kumno kata ka por. UJisu ong ba. Kan long kum ka sengi jong nawa. Ki sengi jong nawa. Unawa uyalap. Ki briu kim ngay. Kim pediang. Ki ong yu melak biik. Melak biik. Uong ba ubelay un penjot eka pertai. Daka jing shlay. Un penhab yu slap. Sau pumit sau sengi. Kim ngay. Kim pediang. Ki bang bat ki sngo bang. Haka taka jinga di sngo ba. Bat ka jinga bam sngo ba. Haka jing let sngo ba. Kendit ka jia fi in em. Wan ka Ki wat iki jing ling nawa. Henry la khang kalat jing isnai. Kim sngap haka por ke badai piang. Kanir kumju kata ka dak. Yang ayu pi wai puai barok. Kata ka jingwan ke ba arsin jong UJisu kalahajan. Kalahajan. Ya ki ay bangi ikin ki sengi. Ki bru ki sngo tenat. Ki sngo bang. Haki jing sngo baha pertai. Ki ay ki jing ijli ke pertai. Ki chem sngo baha. Haki jing jak khlia ke pertai. Ki kwa ay ban let sngo baha beg. Haki ni ki sengi. Ban sngap ika ketien jo belai. Ban syak skor ika ketien jo belai. Ki yok tiak. Ki kelut. Ki danyak. Ki sngo thai. Ban sngap ika ketien jo belai. Ki babun ki ong ngila tiap. Ngila sngo tu hi.
Henry kata ka jing tep, kata ka jing sngau thu. Bat ka kam, ka jing im jing long, kam ye dai. Te tip kine baro, haba jiai kine, hang ne ong UJisu, on the pinya I bela jia kine ki ai, ula jana ka jingkhang. Te ai ka bangi I kala jia kom ki sngi jong nawa. To tip UJisu, ula jana ka jingkhang. Ula jana ka jingkhang. UJisu pat kum nu ang, pinyo sngiao ka thma. Ika ai ka bangi I de ka khmat kine ka thma. Ika ai ka bangi sngiao de ki chkor jong I ka thma. Ika ai ka bangi I de ki khmat jong I. Ika ai ka bada ka chkor jong I yo sngiao. Ko ken men ki para. Lapendap kene ka jinga thu lupa ka jong try jong I. Bar UJisu ang, ula jana ka jingkhang. Pait lapendap, bar ula jana ka jingkhang. UJisu ang ini. Pinyo I, ka jat ben reu, bat ka jat ben reu ken yalak. Ka bangi I mentah. Ka jat ben reu, bat ka jat ben reu ken yalak. Ta ngim de ben singaw lingo. Ngim de ben singaw pla. Kene baro la adap ya thu lupa ka ketien jong belai. Ngi de ben tip tang kane ka wai. UJisu la jan ka jingkhang. Ban wan no. Ula jan ka jingkhang. Ban wan no. UJisu ang. Pinyo singaw. Ka jingki jumai. Hagi babun ki jaga. Kaya ka bangi singaw. Kene ka jingki jumai. Baik. Lapendap. Ika ketien jong try. Dete ke daw. UJisu ang on the pinyo I. La jia kene ki ai. Uong ba ula jana ka jingkhang. Ban wan no. Uong ba pinyo I. Kata ke nem sneo. Kabangi I de ki khmat jange. To UJisu ula jana ka jingkhang. UJisu kum no ong akiti kisnge. Ki ka jing it ki babun kan man kriap. Ka pop hi kan man bun. Kabangi I kini kisnge. Kabadap tang ka jinge bishni. Kabadap tang ka taka jinga lorni. Bat kadok not ubreu. Kamdon syu kata ka jinge it. Yo paramar chandro. Yen men ki para. Kalaman kriat ka jing it. Kini kisi bangi I ka pop ka roy ba. To UJisu ong ingi. On la jia kini ki ai. Ula jana ka jingkhang. Ban wan no. Ukuran ka parsi ngi ong ba. To pet. Yo ding lembor. On the pion I bola. Mi ki slalung. Ula ki slalung. Pitip ba kata ka ayam liur. Kala jan. Mut kata ka jingwan ka ba arsin jong UJisu ro. On the pin yo I. Bala jia kini ki ai. Bala pendap kini ki ai. Kat kumaktin jong belai. Da mut ba ula jan. Ban wan no. Ban shimti no elaki jong. Ban ilam ki shalaye. Ublay nuan shaw no. Ya kita ki jong o. Ublay nuan shim no. Ya kita ki be I ki jong o. Tengah ong ye pi. Wat yo tiak syu. Kino na ka ba yo tiak jong pi. Pen krek no ialah ka jong ka jing em. Pen bek no ialah ka jong ka jing em. UJisu ula jan haka jingkhang. Ban wan no. Kan syaw ke umpenyang ke bakan jaman sem. Haba pi. Terang pi sliang. Ban lej ban yasham bar UJisu. Long bela pen krek. Long bela krek. Krek lupa ke. Namar usiem. Namar utruai. Namar ublay. Tolong pi. Ngin long kita. Kibala ap lupai o. Ban ap lupai o. Om day mo u bon ap ingi. Day mangikeng. Ban ap lupai o. Tang syuwan. Mod ngila kenrop. Ula kenrop yangi. Ula syem yangi. Uyalalam yafi. Uyalam yangi. Nga ong yapi. Lada pidang artatin ban poi beneng. Ben bek no. Ben tikna no. Hato pi poi beneng me am. Ben tikna yalade. Ben bek yalade. Lada pi singaw to pimpat kalabamot. Kadon kalat yapi. Kalabamot no. Pan map no ki pop jong pi.
Ong Jisu maaf yenga. Sait yenga pengkhuj yenga. Nado mentangan kelabamot. Nga siap ting ban leit dujok. Nga kuak ban poi beneng. Ben krek. Ong try maaf yenga. Jisu maaf ifi. Jisu sait ifi. Jisu pengkhuj ifi. Da kata ka jing maaf jeng un pen em ifi. Pediang u haga do not jong pi. Ong wan Jisu haga do not jonga. Don jeka do not jonga. Ngan i yeme. Wat man thaj. Haga jing duai. Wat telot ban syakriyo try. To syarai bat to duai. Jisu ulai janwan. Ulai janwan. Ben krek. Kibe i ki jong belai ladok troy wan ki kemen. To ben krek. Jisu ulai janwan. Ulai jan haga jingkhang. Ban wan ban shim yala ke jong. Ki khon kibe i kibe tat men sem je o. Ublai ker khu fi kibe snap ye ka ne ka khubor ka ktien jong try. Kebo try bu ka dok not jonga. Ban sama pedeng jong pi. Te snyo ba ban ya share. Shaki paramarjan jong pi. Ki lok ki jor jong pi. Bat ngin ai ka khubor ka ktien jong belai. Lang ba ka ne ka channel khubor ba ba ktien u belai. Lada pi kwa ban snap parabor. Sngo ba lada pi empat dep ban subscribe. Sngo ba subscribe no ikan ke channel. Subscribe no ikan ke channel. But pinyo sngaw ika ktien jong belai. Pinyo sngaw ika khubor ka jong belai. Ublen ka kui fi. Ni pendam macing dua yang menta jong pi. Try Jisu. Ngawan shimi ablay. Nga dua na menta kini ki para bangai beyet. Nga dua na menta ki basyak skor kini ki khubor jome. Lang ba kini ki khubor ker kui ki. Yalami ki komen sim koy. Bat skami ki. Don rengkat lambat ki kopa beyet jonga. Ai bikin long bela pen krak. Bela ready. Ker kui jong ni khubor ko benta. Shim belai ki por badang sa nga IT heme. Ni syangyak ni dua ni pan perteng Jisu. Amen. Amen. Ublen ker kui fi. Un ker kui ngi bar ulang. Menta berom jingu. Amen. Amen.